Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Urang ba asnong jong kasnong maulai mau tawar uba si khar kengor ha ka nyotre ko benai naitung arajar arpuar ula pripat ba ya ka jakar ri khulung ha kasnong mau tawar ya ka bala ai kerteng kum ka Monica khar noi crutch ha ka ni ka jakar ri khulung an priang tang yi khulung ki bala dap hreu benai shaneng hado sansnem karta Hagani ka sngi la saki lang do assistant rang ba shnong uba BR khar long secretary shnong uba KS nong dhar rang ba dong pedeng shnong uba W mukhim kidkhot jong ka dorbar shnong mautawar kidkhot jong ka sengkin thei bat kiwei Ni alum lang mentah ni krui ban ya kemen lang ringkat bat kani ka yeng bat I meidu padu baki kun jongki alor jong kani ka jing themu ka bamaki kila ban pen urlong ha kani ka sengi ka nyeu torik jong lu bunai bajulai ar hajar ar fuat ha ka balala ban pli ya kani ka Monica har umut crutch ha kani ka shnong jongi ka shnong jongi kani ka bayai nakapor sa kapor ka banangkiu nakawi kapor sa kapor bat banya ka than maulai mentah ka shnong jongi kani ka bala he ba Bat PE mentah ka jingya jing roisted jong ka shnong ka thau ka jingi kinong shong shnong ki bawan ban shong shnong bat buun ki baro khoi nadu ki kam ki jam lagi de ki kam karkhana ki welding ki furniture babu dukan bat buun ki ngi ki jing ki usted ka shnong jongi bat ngi sung tenat ru ba ka jingya jong ka por kini ki jaka ban trei kam bat ki jaka ki badon kam kum ka ka crutch bandon ya ka ban pek ban semi namara ka jingya buon kam manda ki bayane ki kam ki jam ki bafer teng yimio ikinong pek kinong sumar hakiyeng banbu ya kinong tre andai da ka jingdon jo ka crutch kan ay ka jingya rap sibun ya kitu kilong yeng ki badon kam ban libu ki kun jongki hakini ki jaka ki bafer baro si katangi jiyo sngo ki banaki ni kisnong jongi na kithan jongi biha ban libu ki kun jongki sakiwe ki crutch ki badon kum sete semaulai mot siar semaulai nong luom bat sya kiti kithan sepot nong mali kini ki jaka barang ki crutch maulai jongi te kalong ka bangi sngo donbok ba manta bat sya kani kathan jongi ngala menong wat le si na kithan keter masar ter kini ki umshing kini ki lai mau kenro bat kithan serum klempep kin sawan habat ketang syutip ni kani ka crutch te ngi sung komen sibu na kani ka sengi bat ngiket bok ki ruyang ya kani ka crutch jong I meidu bakan ya seprang bat nang ta makiru kinang yo ya ka jing ai jong boleh bakin la ban penyai bahaya kani namar kani ka kam de ka basuk kadon kam ya ka mensim ka balong bandan ka jing I nanta ka jing IT ka jing len la de nanta ban pe ki kun jong ki wei kam de ka basuk la dam de badan ka mensim hinrei kuma tip ki menjur hinrei ka jing pe jong ati I meidat ne ka jing yasem jong ai de berbor I basbun I badan mensim ha de lesi kani ka kam balong siu triple bahana ka banta jong I bat ngi kermen bakani ka kam kanyat seprang de ya kani ka kam kababha hapdeng jongi kum kisnong ka thau bat kalong ru ka jingkermen yang ikum kisnong thau te nga ai khubleng yang irang ba snong secretary snong blaya don rangkat bat ngi
lembat iki para dekhot na ka sengkenthei ka isi jong ka snong nang ta ki dekhot komiti na ka sengkenthei snong bat kumjur ki bahieng ki bahasem ki badan kecing adai ke bajan bat i kong monika karumnu tenga ai kublei ya pi baro hagan ka step ka bang lia don kroi kumne hagan ka lau yeng ka jong pi tenga ngam dadon hi sibun ka tien ba ngan kren hagan ka pot te tang kendiat kensoi bat ngam long ru ka ba belien ban kren haki kampai ba lemne bangan datip khamha kham jana ye kanika rukom penya ya ka kretch lane ya ka rukom treikam kejongka rei kendiat kensoin kum kalong kemi ka bala khamrang ba ha kari khon rikti te ha kanika por ngaswa banbu kendiat I kentien na ka benta kanika por te ka kretch kajaka kabalabu yaki kelung kena badang rin ban sumar sukher ki hakisni baki kme ki kpa jongki ki don syaki jingtre jongki lawan rah yaki daki kme ki kpa ban bu ha kani kajaka ha kani ka kretch ban pej ban sumar ki da kinong pej ha kani ka kretch te ka deiru ka nursery na kemta ki kelung ki kena ki badang rin bad ya ka kretch ki juk ongu ka deke namar ban sumar ya ki kelung ha ka ni ka sni ha ka baki keme ki kpa ki luan bu ya ki ha ka ni ka jaka te nadu handru benai ki keme ki kpa ha bagi don kam kim ju kham sim ki badang kham ret ki sim na ru benai sejrong tengam tip kasnem ki sim kat no henre komunika isno ko kata bat di tip kat no bagi penyai bagi la ban sim na do ru benai ngatharai ki sau snem san snem ai ti ban ya kani ka lasumar bala ker tikare ki da kita ki nong trei ki bala don ya ka qualify ki bala pass ru ha ka training ban sumar ban sukher ban aibam ban id ban ha ka khut ka suba na dong shadong na ka benta kini ki khulung ki badang ren ban ban follow up ya kasni baro kawe kumba fidupe man la kasni ban sim ya ka benta jong kikme kitpa ba aba mdan mati kidei mapi ki ban sim ya ka benta na ka benta jong ki ban sumar ya ki da ka jing ie bat da ka jing subun men sim ban ba kini ki khlung kindan hakiti jong ki kinlong ki bas ngau singan bat kindon kamen sim kabakamen te ka kretch ka ai jing men toy sibun na ka benta kini ki khulung bat ban penhe pensan ru yaki ha kini ka kretch nama lawan nama ki lawan man la kasni ha kini ka kretch ka jong pi te bat ma pi ru pi dei kita kinong sumar ban penhe ban pensan yaki ha karukom kabadei bad ban yadon rengkat bat ki ban penkemen yaki ban pensengau tenat yaki bad ban besar yaki ha kapor kababiang padang kejing kemen kejing selai kemen siam rei dan ru ki epan ki bangin haban perkan ke nakaliang kejongi kumusnong bakunjuk ru nakaliang ke kadong dien ke ba nakaliang jong bibi lapan jingbet laya selok ru bakire orang ba ke snong nak benta kejing temu jong I ya kene kam te layo ru ya kaban yo jingmut nakire orang ba nakinong elam snong nong elam dong te bak kunjuk ngangai bat di senglong keme nanta baki
dong kami ki babon te nakalian kasnong dalai ke jingkit jadi nak benta ke jingku ini kam te nakalian ke jongi ni semua komen sikat de kum kadang aku kasnong hi berkoi mar kini kisi iba menta diksi ki ibon kam hamtam kasno gajongi kelana ya sekmat sakrang kilong song ki babon kilawan apo kasno gajongi babon di kilong tre kam sarkar kidon basre kam lojong ki basong buka te habakiyo ki kunred ki jongki ken haban ladaki ki haban do ya ki kam ki jam ki jongki nomor ba indan no tek indan no suma te le si kani kam ke jongpi bakani ke jingmu jongpi ke jingplilat ke jongpi kalong ke jing mentoi ke bakrau na mata kita kilong yen bak kerman bak nitip iro bakani kret ni salong ke gaya umar ba kinong senong ki jongi yang ni bangi kum kinong susar senong i ya kita ki bangi kendo ya ki babun kilong kume tam kitu ki basong dukan ong khamle dukan ki ong nomor ba dang kilong rit dan ong pek pun hayeng buat nong terai ru kinong terai batang si kena arna kilakat no kita ingat kadi kejing kabakta ru wat dia kayo kakot de kaya gasan de ngaso begini kam ke ba bibik lale kalong kai ke ba kejing kerku babun kilong yen ban ngaso ba kini kejing kit lekor kejong iya ki wei pat kilong yen ki ba sem ke bai kendo badan kam yang bakum kita kalong kejing kerku ki nakam takini kepuar habu kilayo ban le ya kene ke kam ke jongki bagi don ke jingtmu ban syakri kutrai nakam taki mensem ki bakordor ki balong ki kelung ban yarap ban ri nakabenta ki kme ki pa ki badon laki kam ki jam ke bagi dai ban trai ba ie abis nei kalalong ki jingkerku kumbang ilayo snow leng baki nong kren nakabenta ki kme ki pa ki jongi ki badon saudong ki babon kam ngai kimla bantre namar ki konrit joki ngai kini kapor kalong kalat ke kabu bagani kalat ke balap ple menta banyak tre lem baki idwai ablay bamin kertu nakabenta kani ki jingmu bha jongi ki jinguni bat ke jing ki barok kowe ki jing kre jong i nadong sedong andai ke jing bha ke jing bit ke jing janai kadai ke jong ne najrong idwai ablay bamen eno nakabeta kani ka kunhun lung kabangin sayo akini kisni kabandon hakani ke jing hakani ke jaka ki badang lung ki badang rit ki kunhun ki mensim ki bakordor manuban tip hapadang ke jing long kum kata kindon ki sing kindon ki dingem kindon ki suri ban thau ban penjot ban penpra andai ngadwai ablay bamenlong mame ublay nakabenta ki mensem ki bakordor ki badon hapo ke jing peduk jongka habamedon ko trai ki e baro ki basniu kinumla banyele persya nakabenta ki jing mu babha jong ki khon ki jongme ngadwai nakabenta ki khot jong ke ke jeng nadu kime kikpa kikon kiksiu kini trailem ko trai ya kene ke kam da ka mensim ke jing e da ka mensim ke jing sebun da ka mensim ke jing yasya na ka bantaban pentelun syakmat syprang na ka menta kene ke kam ka badon hakmat jong Lapli kini ka krets bandi ki kelung aduk mentakas ngi nyau terik bat lasnang menteri lemba da urang ba senang bat lemba ka eksekutif member barok jung ka senang mau tawar bat lemba di seng long kemi long pa bat ki seng samla jung senang bat dapat jung senang lapli ya kini ka krets ha kini ka yeng ka jonga bakateng munika khat nuai bat kinu ke ba kwa ban bu ikini kelung ban sim nadu
riu benai haduk san senam bat so bahashim ya uni unembat nyau not prasan san sao pra nyau arsan we bat we bat nyau not pra nyau not prasan pra riu not nyau san ban ya kapua abu pra haduk san ban kawai pangan ong lupa ba kilo kimi pa ki bakwa ban mandu kene kejaka akret jang banri ki kelung dan kaman warak kadur kimi pa bat ka rengkat ban puyok ban pendap ya ka form kenang ban suk lah